Good morning. Ki hep ki barit, ki badan hala ki yang ki sem ki jong pi. But I may ipai jong pi ki men ki para, ki may eat ki pa eat. Ni ai U Blei pi sa si sen pat ha ka step. Singi U Blei bingila banyak kenduk yang kum ni, kum Jingiaseng khana. Ni ai U Blei pi ka jingiaseng bynta jong pi, na ka wei ka tayo, sya ka wei ka tayo, ka ai men siem bat ka pensyat hem ya kini ki program Jingiaseng khana ki bangiyo na ka wei ka tayo, sya ka wei ka tayo, lingba ka YouTube channel. Ti ha ka por, sya bangin sedang, tungin ya pendam lang ha ka jingduai. U Blei ku pa jingi bhabneng, long bala kurku ya ka kerteng ka bakhut ka jong me, ni wan ha ka por, bangin aingo ya me namar ka jing eat ka jong me ni, ka jing don rangkat ka jong me bat ni kini ki sngi ki tayo, bat ki banai ki bala lek no, ni aingo ya me ba mention no ni, bat mene alam yang ni kum ka Jingiaseng khana, na ka wei ka tayo, sya ka wei ka tayo, lingba kini ki program, bat kumjuh ko try, ni aingo ya me na ka banta kini ki hep ki bayaiwan ban ya shimenta, hagi bynta baper tu kurku ya ka program ha ka sngi na do inang pulis dang ki ban ai ka jingrwai bat ka khubor ka bangin sayo leng ba ka Ktien ka jong me pediang kini ki baro ha kertengu jisuru amen. Te ha ka por ngin sedang ya ka Jingiaseng khana jungi ha ka stem da ka jingrwai na I delfinia kharbithai, I aime daki kharbithai, I arki dari kharbithai, but I zefania kharbithai. Hadin gani ka jingrwai, jong kini ki khun, khana, ngin yo sngopat saya ka jingpule sedang bat ka jingduai, na I ishwa zik shadap. Hadin ka jingpule sedang bat duai, na I ishwa zik shadap, ngin sayo ya ka special number, na iwai jotisa kharkongor, iwai numawi kharkongor, but ijeneta marak. Milong ki kena bare, kum ki khon ngi ten sha. Nan puli na ki proverb lenong beningkang dekat wapra kendai si pau. Kukun tu ngap ya ka jinghikai ukpa jong me but what lindet ya ka hukum ka keme jong me. Naba kin long ka panshingat ka buram ya ka kli jong me.
Bat ki kenjuri baro saudong kerendang jong me. Kukhun lada ki bapop ki penshoy ya me wat ko ngo. Dong nyedoi. Kupa jungi ubah beneng. Iwan akhmat selajat ki bakhut ki jong me. Bat aing wo ya me namar mela don ringkat lambat ni. Bat mela ri yes bat sumar yang ni baro shtayong. Don ringkat lambat ni hakani kapor. Bat kerku yakani ke jing shakri kaba red jong ni. Ibu ti yakani ke ski hakikati ki badan bor jong me. Na bai kini baro ngapa na ke kerteng jong Jesus Christ. Tra jungi ubah beneng. Amen. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid and I think I've lost my way, still you're there right beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. I will not forget your love for me, and yet my heart forever is wandering. Jesus, be my guide and hold me to your side, and I will love you to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path, and a light unto my path. You're the light unto my path. Hakani ka porpan ngin poi sya ka wei ka bynta bat kata kalong bengin sya skor ya ka Ktien ka jong U Blei. Deshwa bengin poi sya kata ka bynta ngin ya pule artli ki dekhot ki bengi jupule bangkin long ki memory verse ki ban penkan mau yangi ya ka Ktien ka jong U Blei. Te ka jingpule hakani ka step ka dei na ka jingrwai sam ka ba arpulai ka tu ka bangi la lut baro ka dekhot ka beningkong bat ka ba ar. Kasam arpulai ka ongkum nu utrai ulong unong ap lang brot jonga ngan om kerdo. Upen tia yang hagi jaka plang bajengam uyalam yang harut ki ki bajai-jai. Ta saya pulih hagi yang gisam ki jong pi ba pinyala lendet yang kadi kedekot ke ba ngiju pulih nakawai kapor syakawai kapor. Hadin jong kato ka dekot ke bangilaya pulih lang ngan khot pat menta sia ibansan karmo plang bein ai ya ka Bible recitation. Sam arpulai khot panikam tuai ulong nang ap nang brot jonga om kerdo. Ku Blei shibon
I Delphinia, I Aimedaki Karbithai, I Arkidari Karbithai, I Zephania Karbithai, nakabenta ka to jingrwai sedang. Ni ai U Blei, I Ishwazik Shadap, nakabenta ka to jingpule sedang batwai. Ni ai U Blei, I Iwai Jotisa Kharkongor, Iwai Nomawi Kharkongor, but I Jenita Marak, nakabenta ka to special number, but kumjuh I Bansan Karmo Plang, Ibala ai, ya ka to Bible recitation. To U Blei, unang kurku pi baro. Kibe iet ban yeshe benta, haki benta baper. Bat ba U Blei un pendon kam hok, yaki sap. Kiba ula ai api, U Blei un kurkuru, yaki yeng ki sem ki jong pi baro. Hakane ka por pat ngin poi sha ka wei ka benta, bat kata ka benta ka long ba, ngin yo ya ka khobor na ka Ktien ka jong U Blei. Ta khandiat ngan jingiathuh shapang kani ka jingiathuhkhana. Ngin yathuh pi, bat ngin pen pi, ka wei ka jingiathuhkhana ka bala rimha. Shapang U wei U briu, U banadu budang khlung, U Blei ula kurku U bat ula le ya ka kamba da ka ba pelat im U nado budang khlung. Anda ula rangba U Blei ula jit U ban long unong pelat ya ki briu jong U. Ula long U briu babha bat U baslur. U briu U bakongu ya U Blei. Bat ula yalam ya ki briu ki jong U Blei. Kila yad lingba ya ki jing ya ki jing tenju bat U Blei ula le ka wei ka kamba hadin ka wei pat. Bat anda kila poi hakari ka bathamai ka ri jong ka jing lait lut. Une unong yalam bakrau ula yeng na clear kilum. Bat ula yo I ka tai ka ri ka bathiang. Ka ri ka batut da ka dut bat ka ngap. Kari ka jing light lut, kari ka jing kermen, kari ka ba U Blei, ula kular ha ki briu, ki ba ula jit. Tong kanya pet menta, ya kani ka jingiathuhkhana. Ha kapor bagi khon Israel kidang longmrau hari Egypt, kila sya le ben bat sya pencitam ha hakinong Egypt. Kane kala pensausi yau Moses. Ula kwa ban yarap namar ula isen yaki. Ha kawai kasngi o Moses ula kumle kawai ka kamrunar. Bat ula syapting bat ula pet sya kari ka bajangai. Anda ula poi ha kari Midian o Moses ula syong lasa no hangtu. Bat ula trei yakakam kum unong ap langbrod. Ha kawai kasi katba o Moses udang syarai yaki langbrod. Ula yoi yakading haulau beniap. Bat yakajing sawa bajam. Go Moses, go Moses. Menuta, ngam yoi yeme. Ngalong mga Blei upajong me, Blei Abraham. Blei Ishak, bat Blei Jacob. Blei makeren ya nga Blei. Ngalayo ya ka jing shitam ki briu jonga hari Egypt. Ban ngalayo sngo ya ka jing lanyar jongki. Namar kata ali ngan pa me shau haro. Blei mejit ya nga. Ngalong tong ubriu bertrot bat ubatlon. Ngam nang ban keren. Melong ubriu babha bat ubaslur. Wat syap dia. Menle kikam ki bakrau shisha ngan long lem ban me ban ngan nyalam miki syakari kebatut dakatut bat kangam. Henry hakmi kinom nget ya nga. Limnes ngap ya ka Ktien jonga. Nambakin ong utrai shimla mi pau hame. Kei kabami bat akti tu bread yu ha ka kendo. Habau Moses ula bread yu dingdo hakando. Kendet utau dingdo ula kala besen. Kumba me ong Blei. Moses shino ja ji ishu ya me wan le yushne Kumniu ong utrai. Blei ki Israel
to pelat no ya upat ba jonga. Utrai ulang we bangan ko ngoyu. Ya utrai ngami thua nganum pelat ki Israel kinlong ki merau jonga. Pharo U Blei udon batki. U Blei ulapha yang aban pelat ki khon Israel. Lada mem pelat ki U Blei unsapun I ke jingbitar jong u. U Blei u ta ba me tu khana ma me. Ngam pa ju asngau kum ta U Blei jong me. Bat balai ngan tieng ya u ta U Blei jong me. Ulong U Blei u ba im bat u ba don bor ke jingbitar jong u ke la ban penjulor ya ki hima baro. Namar kata to pelat no ya ki khon Israel. Ngate ngam nget u ta U Blei jong me. Don bor ha ki hima jonga. To pen I kidak U Blei jong me udan. Moses ula bread yu dingdo hamadan, bat utau dingdo ula kelap sen. Hahaha, memut penbiat yang ah. Sordar, wala mang ni kinong le bertong jong kahima. Habai kinong le bertong kila kawang ki dingdo jongki, ki dingdo jongki ru kila kelap sen. Bat kane kelapen samut ya upharu. Henry kaba phala kalong, bau besen jong Moses. Ulang ngut lut ya kita ki besen jong kinong le bertong. Wat la kata upharu udang pen hi ya la ka do not. Kumta Moses uyai kerpat hakmat upharu ban pelat no ya ki khon Israel. Henry upharu sngap bat syak skor ya ka jing kerpat Moses. Ha kawai kasngi Moses ulalet syakajaka kabakenja ban yakren bat U Blei. U Blei ulayathu baun sapen shitom ya kinong Egypt. U Blei ulapha daka jingslei bat la taplut ya kasnong kathaw baro. Nangta saka jingrang rengkhiang. U Blei upha sadaki put kibla bandu iki jingthong jingtep baro hakari. Lahi ban pen ko ngu ya upharu ubayai pen yala ka do nun. Moses beli me pleno kapor. Ngam nget U Blei jong me. Ban ngam pelat ya ki Israel. Lakai ki hari jem kum ki merau bat kum ta kinlong. U Blei u kwa ban pelat ya ki khon Israel. Namar ba Blei ula sngow ya ki jinglinyar jongki. U Blei ula maham lada pim pelat ya ki. U Blei jongi unsa penshitam ya pi bat ya ki breu jong pi. Moses ula let syakawa Nile bat pen ngam ya ding do jong u. La pen kelas nam ya ki bat ki dok ha baro kila yaplut bat ka kelas ma tung. Wat la kata upharu uba do not pendem. U Blei ula pha segi jakoy pha de ki sky ki to jaw baru priau bajur. Khaddo U Blei ula penyap ya baro ki khon ningkong hari Egypt baru khon ningkong jong upharu ru ula yap. Blei jong me, ula penyap yu khun senrang jong ah, bat baro ki khun senrang ningkong apori Egypt. Blei yu bakomuni. Melawan lam ya kani halade. Lama ham yang me bon sin, walaupun bon ki dak kishin. Henry memsut nyaw, memehi melawan lam kani yaki breu jong me, to pelat no yaki khon Israel, naka jinglong merau. To yang to mi no na pedeng ki breu jong ah, ya lam no iki Israel baro, to khelet no menta. Moses ula lumlang yaki khon Israel baro banyalam no yaki nakari Egypt. Ki khon Israel kila snow like Lord ban mi no nakari ka jinglong mrau. Henry kim pat tip bekidang hap ban yakendo bun ki jing Hadin katto kanesni baki Israel kila mi no na Egypt. Lapen kala yaka donut jong upharu. Upharu ula kala ka jingmot bat ula khot iki sipai ban be nadin ki khon Israel. Habau Moses bat gipat Israel kila poi hakaduriaw basaw. Kim tip kumno ban jam shashiliang. Kat ba kisipai upharu kilang be na din. Kipat Israel kila shepting. U Blei ulale ya kakamba kabakraw.
la penkat arliang ya ka duriau basau bat ki khon Israel hapok ka jingialam Moses kilayat lingba ya ka duriau basau. Habau paro bat ki sipai kila poi haka duriau basau ki ka duriau kila tap baro arliang bat baro kila yaplut. Hadin be kila jam ya ka duriau basau Moses bat ki khon Israel kila yat bon sni bat kila poi haka rishiap. La tenjo ya ki khon Israel bat kila khau shikat day Melayalam yang syari klau habang idap biang gabam kadi kadang kambha yang bangi yap hari Egypt. Shania ha U Blei ula pelaj api na kinong Egypt unya lamru api syakari ke jingkular. Buhon kibriu kilayap ha ka jingyat lenti Moses. Hato kambha yang bangin yap kum ki merau ki jong paro. Ngin om yap tangan Bat ki khun jongi kin om yap tangan lemne kempang. Bun ki temen ki kro ki bamla pan yat shu. Hatu Moses ngin syupet bagi khun jongi ki yap. Hatu dai kani ba mekular yangi. Ngasngau sen ai ba phim shania ha U Blei. Ngashania ha U Blei jonga ba dai kani ka jinget ka bayalam yanga. What shep ting phi to sange to khmi ru ya ka jingpenem jong. Ya kaba unsat peni hapi ha kane kasngi utrai unyale naga bynta jong phi kumta kilayat ha ka limti ka bajangai bat U Blei shim no yaki haba ki thangan U Blei ula penhap da ka mana na beneng ka jingbam ka bathyang kum ka ngap bat haba ki sliang ula penmi na ki mausiang hadin bun tli ki benai ba kilayat kila poi hatrai ulum Sinai. Day hang ne ba U Blei ula batha ya Moses ban yalam ya ki khon Israel ban sange shipor bat shongthat naka jingyat jongki. Moses ula ong ya ki khon Israel ban ap hatrai ulum bat ula keu sha ulum ban yashem bat U Blei. Habau Moses ula poi hakliar ulum Sinai, U Blei ula kren hau Moses. Bat Moses ula don hangta hau ulum Sinai, sau pau sngi bat sau pau mit. Bat U Blei ula ai hau Moses yaki shipau hukum. Menum yok ki wei ki Blei la lor zonga. Menum thau Blei thau ya la dia. La ni dem ban mani yaki. Menum ong thala ya ka ting Blei zonga. Ken mau ban raki kuon ya ka sabaton. Burom ya la ukpa bat ya la ka keme. Men om penyap. Men om klim. Men om tu. Men om saki lam ler ya para marjan jongme. Men om mikwa ya ke iru jong para marjan jongme. U Blei ula ai shipau hukum khnang ba kum ki breu ngin num klet ban mane bat shakri tang ya u. Bat bangin tip breu tip Blei. Playo ya katu ka jinghiathuhkhana nei sapang unang ya lam bakrau ba U Blei ula jit ban pelat ki breu ki jong u. Nganget pia internet ya katu ka jinghiathuhkhana ka video ta ayu ngiyo na kane ka jinghiathuhkhana bat na kane ka video ka bangi pet ha kane ka step. Kabaning kong U Blei jongi ulong ubadan bor amdan kabamla bat U Blei kabaar kumma U Blei ukren ha Moses ukren ya phi ukren ya ngaru kabalai U Blei onyale nakabenta jonga bat jong phi U Blei jongi ulong U Blei jongki jingkular bat kebasan U Blei utip bat usha skor ya ki jinjar ki jingot ki jingyam ki jongi ngin kan mawi kita mo santali ki bangi yo nakane ka video
Ta ayu pat ngingin le. Bangi la yo kini ki ai. Ayu pat bangi dai ban le. Tu ngin nang ban syak skor. Ya kasur ka jong U Blei. Kumba U Blei ukuran Moses. Kumbal ong meneng tu akhmat. Ukuran yang ayah piru. Tu ngin nang ban syak skor. Ukuran ayu U Blei. Ya pi yangi ki bala he. Ya pi ki barang khanna U Blei ukuran. Haki rukom ki ba pher. Nang ta ngin long ki ba slur. Nginum syak tieng. Nginum do jingkarmen. Kabalai. Ngin nang ban ko ngu. Ki bon ba ki dekhot ki jingpule nei ban ko ngu iki kimi ki pa ban ko ngu iki bala he bala san. Bat hakato ka video ro ka don. Ka wei nei ki sipa hukum. Dai bengin buram iki kimi ki pa ka mot bengin ko ngu hi. Tingin long ki ba ko ngu. Nang ta pa de sa ka basau ngin nang ban shania. Ha U Blei. Kum bangi ong U Blei jungi ulong U Blei badon bor. Ngin nang ban shania. Bat nang ta ka basan. Habangi don U Blei uba sangap ingi. Habangi don U Blei uba syak skor. Bat uba keren hingi. Tak saka eipat ka bangi day ban le saka wei. Pentip. Yigi jing don kam ki jong pi. Syak U Blei. Yathu ha U Blei. Ngidon lalagi jong ki problems. Mdai tang ki bala he ki badon ni ki jing la ni ki problem. Ki khanna ru. Ki samla ru. Lalagi jong ngidon. Pentip. U Blei udan hajan. Hikon jongai berang rik ong U Blei don Tei siya benang umyok sengaw. Nri U Blei udan hajan. Hasanda jong pi. Pentip iki jing sengaw si jing kuat. Gino giwa fidon kam. Ha U Blei. Penginget kan ni kalalong ka jing kerku. Ya pi iwei pat iwei. Bat tungin kan mau. Ke ka bangilayo. Bat ngin pendon kam ya ka. Ha ka jing ka jongi. U Blei nakamunta ka burom ka jong U. Amen. Hakan ni ka porpat ngin poino sya ka tukuwi ka benta ka bolong interesting ba jong ki khanna kar na rensan ki khanna ngin ye pet ka nungut ki khanna ki balan submit ye ki ki assignment ki ba imis ila ai munchim tayo but ha ka jo ka por ngaru ngan ai pi ka assignment kumba flya benta ha ka to ka video yo sya pang Moses dai but ka jingya lenti jong ki khon Israel Pila ban draw. Ya kato ka jingiat lenti jong ki khon Israel. Kato ka kamba ka bakraw. Ba U Blei ula penkat arliang. Ya kawa ka duriaw basaw. Pila ban draw ya kato. Ha ka por bagi khon Israel. Ha pa ka jingalam jong Moses kiyat. Kawa ka kat arliang. Ha ka por ba uparo pada bagi sipai kiyat. La tap ya ki da ka Da pila ban draw ya kito ki arteli ki jing draw. But submit. How new number uba PG submit nakaway katayo, syakaway katayo. Hakan ni ka porpat ilapoy siya ka ban penkut no ikan ni ka jing syakri jongi hakan ni ka step ngimla aklam da aingu ya U Blei ubla kurku ya ka benta baro ki pengilaban pendam ngi ai ku Blei ya kitu ki bala ai ka jingrwai ki bala ai ka jingpule sedang ki bala ai ka special number bat kerpang U Blei unang kurku lang ngi baro bat ka jing sengkhana hi baro kawai te hakan ni ka por ngin penwai no ikan ni ka jing syakri hakan ni ka step Ini pendam lang haka jingduai. U Blei ukpa jongi babeneng ngiwan haka ni ka por bengin aingo me nang ta ka jingdon kat ka jong me bat ngi haka ni ka step. Ngi aingo me nang ta kini ngashim menta baro ki balawan ko traben pendap nado ka jingrwai sedang ka jingpule sedang jing ai ka jingruai ka bakerpang ka jingpule ya ka khotba bat kumjuh kini ngashim menta
hakani ka program hi baro ko try ti isnai ban kurkhu ma me ki hara ki yeng ki sam ki jong ki kam ki jam ki jong ki baro kurkhu ni nong pen bit pen biang ya kani ka program nakawai ka tayo shagoi ka tayo ko try ba ngi ngai bakan program ko jongi kanang ya chaprang deng ba ka jing isnai ki jong ne bar haka ba wai no to ai ba ka jing et ba u blei ukpa ka jing ai u Jesus Christ utrai lembat ka jing slok ba thiang ka jong mun sim khot kanyai songsa rangkat bat ngi kum ka jaseng khna bat baro kitik ba et bat mani shakri yami amen.